Ka HENM East Khasi Hills District ka la likhang khyrdep ïa ki katto katne ki ophis sorkar ha Shillong, kynthup ïa ka ophis jong ka Khadi and Village Industries Commission, kaba trei kam ha kum kane ka sngi ba ka Seng Khasi Seng Kmie ka rakhe ïa ka seng kut snem ha Lympung Weiking ha Jaiaw mynta ka sngi. Ïa kane ka jingkhang khyrdep ïa kine ki ophis la ïalam da u nongïalam ka seng u Bah L Syiem kum u president bad u Bah Bawan Nongsiej kum u secretary. Ki ophisar jong katei ka ophis kim shym la ïaleh pyrshah ïa ki dkhot jong ka seng bad ki la mih noh na katei ka jaka trei ka jong ki. Dilip जी। इधर बंद, राशन तला, खेत तला है। बंद कर दो, बंद कर दो। हाँ। Kong, kong ya. Okay, okay, हम बात करता हूँ, हाँ।